khubor ka Batesi TV. ICFAI University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Hadien ba la mih noh na ka shnong Kalakhal, ki nongïalam ka Khasi Students Union ki la leit sa sha Silchar Medical College and Hospital ban leit peit ïa u Raju Kasar, uba shah sumar ha kane ka jaka, uba dei u rangbah uba la shah mait da ka wait ha ki khar Muslim. Ha kane ka jingïakynduh bad ki nongïalam ka KSU, u Bah Raju Kasar u la batai bniah ïa kaei kaba la jia ha kato ka sngi, ha kaba ki don da ki phew ngut ki Muslim kiba la wan thombor ha ryngkat ki tiar pynmynsaw. U la ïathuh ba nyngkong ki la mait shuwa ïa u na ka tyrpeng, bad ha ka por ba ki mut mait biang, u la kah da ka kti, bad ka kti jong u ruh ka la kah na kane ka jingshah mait. U President ka KSU, samla Lambok Sarwel Marngar, u la ong ba ka jingwan thombor ki Muslim kam dei shuh ka jingmut tang ban shu pynmynsaw, hynrei ka dei ka jingmut ban pynïap beit, hynrei don bok ba une u rangbah u lait im. U la kyntu ïa ka sorkar ba ka dei ban peit ngor bha ban khanglad ïa ka jingwan rung kyrthep ki mynder, namar ba ki briew kiba thombor ïa kine ki rangbah ruh ki dei kiba shu wan rung tuh ha u pud u sam jong ka India. Ki pom da kaei? Ka wait beit. Katngut ki don? Katngut ki don? Te une da ksoh ïa u, ïa u ban dei, don uwei, ksoh uwei u dei. Hynriew ngut eh. La ki eh, chim ngi ar ngut gitu eh. Dikhar, kalau chim ngi tu dikhar, chomam kwai eh. Te gili ki nga chnu lai ki na ha. Te te ong em ru ui kloi na. Lo ui nga te te lawan ngi, lawan ngi. Lawan ngi te ham pia mal tu bru ki u chitom ngi. Te te ite ong mut rekam te te nong, ka te lai, lo lai le check i bri na do, ong em record ki sa, te pui hawa chomam kwai. La chomam kwai eh. Ba hynriew ngut i, te 10, 15 minit ndu chong ti wa, la chong hawa, ka te ong ki pra lo nga da poi ki tui kriah na. Ngi dei ha yut ina, to ha ba yut, ba yut chong bait na, poi ki ar ngut ha nga. La poi to ka ti khmih na ki, ong chnu lai bi na. Ong em re phau lai chini poi na. Ka te poi te ba bun te ti poi na. La poi ka te kam la khungiat nga, tam kmai khwai te te nga, te kyndut ni kum. Song te kata maham ki nga, ong ïa ki bim ki ti bru ki khan, ong nga u bi re na. Pan ngu pan dia ma ki tang halai da. Ate bo chi bo ndi ni pan chi pan na so her na. Ate chi biat ndi ni yo kam ni na rmau kata cham ni kata. Sli am tu. Kata la dep, yut ki, kra u him du mo. Tyndong nga. Kmai mo. Kro dat nga, pynjap ra nga, pynjap ra nga, i, i na. Kata yut ki ksoh ki, o te, au, ïoh kro dat nga ksoh to wi o, au ïoh kro dat kata. Luan ki, te lo luan ïoh, to pra lo nga, o, yang dos itu, o, bon dun te jong di karna, o, kdo chwa tang ni kti na, yuk ngam sa kdo. De kdo ïa yut ki. Tepu tu pu ïa, oh, tadi tu gam sa po jrong, da dep tadi wat kdo uta te ïa luan. Te la wan nga te to dor lyngngoh te khmat man bir so snam te. Pynbom nga di khyndaw, la pynbom nga di khyndaw, kata mi mo wa. Khlai ki lang, ki la khlai ki. Kata sngew chok nga ha dir, kata te saiñ kti di u, man di u ma kap ïa. La kap ïa, oi stai rum, ong me chong hini. Nga la tuh bru ha, tuh puyu. Kata em mobile ko ini. Ong ra ini mobile ra. Kata te sngew dor lyngngoh tang ne ong pait o chira, ong pait chira. Di ma um kata di, saiñ kti te so di kata um la. La di kata um. La di kata um kata sngew rap che khadiak duang chi duang da kap ki na dok ko yung. Chi 20 ngut tu em ngi. Chi 30 ngut di po sung em ngi au chnar taning te am ni na. Tang bu poi hajan deng ok mo dir tang tat pa nga. Nga dep sngi dieng ruh pait ki sa. Kam dep sngi ruh pait kam tu kam tu. Kala ma mo pait kam. Ya. Ini la di deng. Shisien kop dat ki sngew jnang. Dat nyngkong i deng ini. Ita khana brer. Bi bun brer kita kam pait di tun tu. Ok, dieng ruh pait. Arngut em pom da ka wait, em pom da ka wait. Gini chwa dang ini. Kalau dep dang ini yung am ni na, apa kam ni na mau. Omon ro pait se da ka wait, da ka wait hi ni kha, da so te, kha ngam ni. Pam di. Kata hite kini hi mu tu mo, re ke lau dak. Au, cha ro wi se. Lain cha. Lain cha. Jai u lo besi te da poi long baki te nang. Hadien ka jingjia sha thombor jong wei paralok parasnam ki ar Muslim. Bad ne sngi la ïoh ban leit ha ka shnong. Ban ïakynduh ïa kito ki nongshong shnong tu ri paralok parasnam ban ai mynsiem ïa ki ba kim dei ban don kano ka jingtieng jingsngewsih na ka liang jong ka seng ngi don ha syndah. Bad ngi sa shim la jong kamram ïa ka lynti ïaid ba dei ban ïaid. Hadien la wan phai na shnong la wan jngoh ïa une u para doh jong ngi ba shah bsa ban don pdeng sah sumar. Hooid ngi la ïohi ba sdang ban ïuh bor, ngeit ba U Blei u nang ai ka met ïa ba shait ba khlaiñ khnang ban ïoh ban noh ïoh noh jingkoit ba pura. Bad ngi ïohi ba ka jingthmu hi kam dei ba da kumne kumtai, dei ngi ïohi ba da thmu ban shim shnong ka jingim. Te na ka liang jong ka seng ngi la dep pynsngew sha ki bor ba dei peit jong ka aiñ ba ki dei ban shim khia bad ki dei ban ai ka jingïada pura ïa ki paralok parasnam jong ngi ba shong ba sah ha kane ka synshar ri baroh kawei. Kan ym kut tang kata, ngi na ka liang seng ngi sa phah jingthoh wat sorkar Assam ruh. Bad la ka dei ban ïaid da kano lynti ruh, hynrei nga sngew ba kum kine ki jingshah thombor kim dei shuh ban nang jia nangne shakhmat. Ngi don ka jingpangnud, ngi don ka jingsngewkhia kaba jur. Bad la ka long nu bynta ruh, lada ki paralok parasnam jong ngi dang ïakynduh jingeh na ka por sha ka por, na ka liang jong ka seng hi ngin ym ïeh khunswet. Ngi la smai naduh ka sngi nyngkong ba ngi ïoh ban shna ka shnat treikam jong ngi hangne. Ba long sngewthuh ruh ki doh ki snam ki jong ngi ka ud lada ma ki shah thombor. Kaba shyrkhei shuh lehse kine ban thombor ruh lehse mano ba lah ban tip, ïoh lehse ki dei ki shu wan rung be-aiñ te na shiliang na hapoh Bangladesh. Mut ban pyni bor ban knieh ïa jaka rep jaka riang ruh. Namar kine ki jingjia wat kam dei tang hangne hapoh Silchar, dei wat ki sakhi wat hangne hapoh jylla Meghalaya, hapoh South West ruh. Ki la wan rung da ki tiar ki tar ban kidnap bad pynmynsaw briew ruh. Te kane ka threat bad kane ka jinglong jingman ka dei ka wake up call ïa ka sorkar ba ka dei ban peit ïa ki illegal infiltrate ba illegal immigrants kiba wan buhai shnong ha ka North East baroh kawei ba ka dei ban beh bad pynphai noh shisyndon. Namar kine ki wan da kata ka jingthmu ban pynmadan ïa ka jingïohi jong trai trai muluk bad kajuh ka por ban thombor ban knieh ïa ka hok jong trai trai muluk. Kane ka khubor kam dei ba ngi kut tang ba ïakren tang ha liang ka seng, dang shen ngi la ïakren ïa kane kajuh issue ka jingeh bad ka jingma ba ap ka jingma dang pynthep kine kiba nabar shapoh kane ka North East baroh kawei. Te kine ki jak ki shin ki pyni ba kine ki briew wan rung nangthin hapoh Bangladesh, wan shane ka bynta jong ka thaiñ state la ngi i ba ki thombor bad pyni bor na ka por sha ka por. Te ka dei ka por ïa kaba sorkar India ruh nga tharai ka la dei ban sngewthuh ïa kiei te ki mat jingdawa kiba kum ki kynhun trai trai muluk hapoh North East baroh ki dawa ïa ki aiñ ban ïada bad khamtam ban kyndang naphang ïa kita ki mynder kiba shong ba sah be-aiñ ha ka thaiñ state la ngi baroh kawei. Te ngi sngewthuh ba ïakren ki paralok parasnam nangne ka jingrung ki bang khar Bangladeshi nangtei shane ruh shu ka jur na ka sngi sha sngi. Bad nangne ki srah ban pur sha kylleng jong ka thaiñ state la ngi baroh kawei. Te na ka liang ka seng ngi wan wan ïuh kjat shane jaka ban ai mynsiem ban sdon syndah jong ki. Bad ngi dang ïai bteng ban dang ïai sngewthuh bad ïa ka jinglong jingman ka jia ka long ktah kumno ïa ki paralok basnam ne la ka long kumno ka liang ka seng, lada dei ban wan biang ngan wan biang bad ki sienjam ba ngin sa shim ngin sa nang pyrkhat ïa ka lad lynti ban ngin ïaid shakhmat khnang ba ka jingshong shngaiñ jong ki paralok basnam ne hapoh Barak Valley baroh kawei ka long kaba shngaiñ ba kam dei shuh ban nang ïai bteng ïa ka jingjia nang shakhmat.